Parlok kat nang mi kisnem kata nang bon ki kam le sneu bat ki kam le tu balai pu chaj ha saudong ka perthei hi barok away namarba la bon plat ki bastan bat ki penungkam ya ka ching start chongki ha kerkwam balai pu chaj hoj ngi we pa we ngi dongkam sisa ya ka ching nang ching start kumbaya hi ka perthei bat ka chuk ba menta hanrei don pat ketu kane ki reu sim kabu kibala penungkam bakla yala ka cingnang cingstat namata bansu bamsuk ya ka umsep jongki wei da ka cingle kamtu balai pucai ka jongki parlok hakane ka video mata ka sngi ngamra shapi ya ka wei ka topik syapang ki apps payment ki pathong te kumta haswa mansdang sngoba like ya kane ka video menlong kum ka cingkersan ya kane ka channel menangmi bon teli ki video hakane ka channel namata ka cingtip balai pucai batu subscribe bro ya kane ka channel data phim pat subscribe parlok kumba ong ka kten chong umlung susu tham haba than palat kasung don ka chingma te kumta to da husiar parlok badon ki apps ki ba thok kum uci pe phone pe bat u ptm ba kila poi bat kila don menta saudong ka perthei ha ka ba ka notification ba pha pisa ka poi be hanre ka pisa pat kampoi ha ka akau chong phi balai ngamra ya kane ka toping dai namarba pila cui ihi babon menta ngim yok kata syo ya ka pisa namar bala syu ya senbek tang nal air hal air ya ka pisa hoj ka pesuk sisa habangi perkhan hanrei don pat ketu kene ki reu start ki basim kabu ya kum kine ki chakam kita kinong le kam thok menta kala penmi ya ki trik thamai namata ban thok ban sikor ya ki breu menta ki pet tho epi kriu kumno banyo thok ya phi labon bha ki payment apps ki ba thok ha ki ne ki sngi menta kita ki apps thok ki dei ki bala kopi na ki apps kum uci pe phone pe bat ptm ha ka ba lara phi pen ki long yasiam hithik kum kito ki popular payment apps hanrei ki payment ki bayat lang ba chongki kim chu long kam ka notification ki wan ben hanrei claim pisa hoi ladon kato kene bagine ki apps kila aktif ha menta hakiyeu ki han habaya de ya thet da ka ba shu ya sen pisa nal air hal air ka message notification kilong hithik kumbalong sisa hakaba lapan i ba ka payment ka adap sel successfully hanre ka pisa pat kampoi haka bank account chungphi bat lada phi ya kren bat ki ya kata ka chingbam poi pisaru hanre phimla le ai shu namar ba ka message notification klapan i ba kala dep sel successfully te hangne mata ngan batai ya ki kato kane ki tips kumno banyata na kita ki payment apps ki bathok bat banyata na ka ching sha thok ya ka pisa kaban kong check ya ka transaction history barbor pensisha ya ka transaction na payment apps chongphi lane update ya ka passbook bank account chongphi bat watchu sonia tang ha ki screenshot lane ki message notification ko poi ha ka mobile ko chongphi ka baar ka ching yopher lane ka ching bom yadei ha ka information barbor persang banwat ya ka ching yopher ha ka transaction details ki app thok ki don bet katok ane ka ching bakla lane ka ching yopher ha ka ba la penkendit ya phi bala sha thong kabalai barbor yada na ka ching sha penbor bansu ya sen pisa nal air hal air hakaba ya de ya thet lane ha kino ki kamru de bansu ya le bet da ka pisa hi cash bet markti kabasau wat chupdiang ya ki apps ki bom itho batu da husir lada don kino ki breu kiban pha ya phi banyele payment na ki apps ki bom itho parlong kita ki nong le kam thok barbor ki chu terket bha ya ki nong khayi bat ki sim kabu bha khamtam ya ki nong khayi da ka ba ki sim tiar hanre ki panong kampat da ki apps thok ban seo ya ka pisa ki nong khayi ki dei ban bo da ki nong tray ki bala tip bha shapang kumno banyata na ki nong le kam thok bat pentikna ba ki dei ru ban tip bha kumno habala sha thong bat haba ya dei ya theru dei ban le da ka standard process seo shwa ya ka pisa haden saai lane sashim ya ka tiar bat ka wei haba phila suspect ya kum kita ki payment apps ki bathong singabha let report lane let pentip no shaki bor badai pej lane let mi shabang tangkane hi ka ching bata chonga khublei shibun